Katanat fisheries jong ka sorkar jela hadin ka jenglap ya ka jengkhle adawai formalin ya ki dokha ki bawan nabar jela kabakta ya ka kot ka khia upat nong bam dokha katanat fisheries klapen slur ya ki nong rep dokha ban sim kabu ya ki scheme sorkar ka director jong katanat fisheries ka kong AL Maulong kala ong badan ki scheme na ka central government kabala tip kum ka pradhan mantri matsya sampada yojana bad na ka state government latip kum ka Meghalaya state aquaculture mission kaba ajeng kersyan ye ki pat nong rep dokha kakong maulong habakran bat kinong ay kubor ha kakat arterik jeliu ha bashim ye ki jingken jong usnem arhajar arhajar arpulai kalaong kajing pinmi dokha ha kajela kala kiyo kakhandai hajar lais pa hinyo pulai point khandai spa asan puar metric ton habayunu jor bat ki wei pat kisnem Henry kani kampala ban pendap ya kajing dawa dokha hajela kabala kenjo laipu hajar metric ton ha kashisnem kini ki farmers kidi hi hapo ke district la jong te kumba yo jing tip hi gidon teng teng ba kitu kitrai pong kim de man kapor kibo ye kitu ki do kha jong ki kanang na kadon kono kono jing khawai ke e longer sulong privately use kan te don teng teng pa de ba fishe yo sngo bro bam yu i te ki do kha kawai na ke da ko long ba ki de man ke beneficiaries ki one day shilong ki de ki district ki jong ki amar kasuk karong gaba ka jong ki ru kasuk tegi don pade bakini gidi ro sha asam teng teng pini ong oki kha local teng teng ki poishani shilong nam so phere kata nam ka shong ka ching sop ka shong ka transportation tekini ki jong ni la piwa chi jan is jan te hills kitu ki border kitu ki kiang am du bigat kani hapo ri boy district tekini ki thai nerbong ki pelingkata ki bade jan baka asam kitu tang few kilometers te tang khandian mo ga bai kali ro kan lo de ki tang khandian tilara ki one day solution ni ga bai kali ga lalu ko bukan nang rem sud lakha te kitu ka dokha ro ki khamla ade ka dor jong ki sha the ki yar chute to bon sen teng teng pi om pim yo i ki dokha andre bon sen ko mot akini ki border areas jongi bon sen ki yai shiki jaka ki long bar kha baka asam kani kam buka ka standard calculation bakhe nationally kan karkum ka Indian Nutrition National Institute karkum kan ne kam ngidong kam do kha do lai po hajar metric ton ki khen khandai kg lani khandai kilo wei brio akashi step ni ro ka long bangen achieve ya kan kan lai po hajar metric ton kan ka mission jengi ma manta ka mission 2.0 mangiya ka target jongi hi bro ko ka state ka long kumba ngide ban penmi lipo r hajar metric ton te kumba long menta kumba ngai pi menengi labmi khandai hajar lai spa nyo polai metric ton tingi dang dunai